khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U MLA ka thaiñ, uba dei ruh u Myntri ka tnat PHE, Bah Renikton Lyngdoh Tongkhar, u la pyntip sha ki lad pathai khubor ba shen yn sa sdang ban tei thymmai noh ïa ka jaka shong peitkai ki paidbah ha madan MDSA Stadium, Mawkyrwat. Namar kumba ka long mynta, ka don tang ka VIP gallery, katba ka jaka ban shong ki paidbah pat ym don. U Bah Renik u la ïathuh ruh ba ïa kane ka jaka shong peitkai la mang pisa da ka Sports Department ha ka jinglut kaba 90 lak tam tyngka. U la ïathuh ruh ba kane ka stadium kan dei kawei na ka jingtrei kaba kham heh ha kaba na ka liang jong u, u la shim khia bad buh ha khmat eh na ka bynta ban pynbha ïa ki madan hapoh ka dong ka thaiñ, wat la ki don katto katne ki madan kiba la ïoh ban pyntrei. Bad u khmih lynti ruh ba ynda la dep ïa kane ka gallery kan sa long ka jingmyntoi shibun ïa ki paidbah kiba ju wan peitkai hapoh kane ka stadium. Pohryngan na ka bynta kine ki khun samla. So, tymmen ban ïathuh ba kaba dei ba kane ka stadium ngi la shim khia ban buh ha ka priority list jong ngi ban wanrah, ban pynkiew ïa ka jingïalehkai kane ka dong ka thaiñ da kaba ngin pynbha ïa kine ki madan. Hooid, ngi la ïoh katto katne ki madan kaba ngin trei. Te hynrei kane ka dei kaba kham heh, katkum ka dei ka jing sanction kaba mynta na ka liang ka Sports Department ka la sanction, la dep khot tender, la dep allot ruh ïa ka kam. Bad ka dei kumba 90 lak tam ïa ngi la ïoh ïa kane ka ban shna noh ïa ka gallery jong kane ka stadium. Bad sha kata ngi don gallery tang khyndiat, kata ka VIP gallery, ïa kaba kam don jaka ha kane ka madan ban shong ki nongwan peitkai. Ngi khmih lynti ynda ngi la dep ïa kane ka gallery kaba yn sa ïoh ban trei noh, kan long ka jingmyntoi kaba ki paidbah kin don ka jaka ban shong, ka jaka kaba bha ba kin shong ha kaba ki wan peitkai. Te ngin sa shna, trai kaba kham biang ka dei ba ngin shna opposite ïa kata ka VIP gallery, ngi la don ka VIP gallery sha kata kawei ka liang. Sa kan kham bit kaba kham biang ban shna sha kane kawei ka liang. Te dei kata ka shong eh ha ki engineer ba kin peit ka ban plan bha ba kan ym don ka wastage ïa ka jaka ba kan biang ka rukom shna. Ban mang ruh ba hadien da shna biang, da ïoh skim biang ruh, kan ym wit ban shna, kan ym don ka jingdon ei. Balei nga ong kumta, namar ynda nga wan mynne ban peit hangtai, nga i kumba ka don ka jingdon ei ka ban hap ban pynpait ïa ka jingtrei ïa kata ka VIP gallery, namar ba ka rit eh, kam ngiam briew ba ngin ïa shong, bad ka ïa separate ruh, ka ïa khlad kawei bad kawei. Te mat ngin ïa kren ki nongïalam jong ka MDSA ba ka donkam ban pynpait ïa kato da ka ban join lang, khnang ban ïoh jaka ba heh lane ban extend khyndiat, te ka don ka jingleh ei. Te nga shu kwah lypa ba kane ka bynta ka jingpyntrei kane ka 90 lak tam, ai ba kan ym long kumta, kin shna kata ka dur ba lada ngi ïoh biang hadien ruh ngin shu continue nangta, ba kan ym don ka jingpynpait ka jingpynpra ïa ka jingtei, khnang ba kan ym don ei ka pisa sorkar ïa kaba yn pynlut na ka bynta kino kino ki infrastructure ïa kaba ka government ka ïoh pyntrei na kawei ka por ba pan. Tang kita hi.